Na kane ka jaka phi lah ban ïoh dhara tang 1000 tyngka. Kane kein paralok ka dei hapoh Aditya Textile. Kata dei ka ban leit sha Lum Syrbe, kata ba wan na Motphran, ba wan Umsohsun. Ka dukan ka dei hangne kein ba ini kong. Nsi kynduh ini kong. Ïaid na tu kiew beit shatei sha jrong beit tak tak tak. Rung beit kumne sani sapo beit ong beit ani dukan Bakut. Ni phin lap ïa kane dukan hani kein paralok kan long kumne. Kine hani ki don ki jaiñ kiba pher pher ha la ki jong tang katu jaiñ sem hangtu. Ki bad ki ba don ne ngan pyni phi shatai shi kyndong. Kine ki dei ki dhara ki dei kiba la dep suh lypa. Ki don ki coat kiba solid solid beit so nice. Oh hangne yes. 1000 baroh khat jied kano kano ruh 1000 beit. Pah shim baroh khat 1000. Ki rong ha la ki jong. Eish, ne ba blue lite kum ka jong i mei mynshwa mynshwa. Ada thaiñ dep suh lypa kumtu. Ka size ka wan beit shi size beit dei. 39 40 size beit kumtu. Ta ïoh ruh ba ka jaiñ ba phin suh blouse. Peit hangne kiba don hangne mynta ki la bun kiba la wan shim ruh ki la duna. Ngi dang ïaleh video sa masi thoh dieng si saja la ïa wan puk. Kine ki dei kita ki dhara 1000 tyngka ki la dep suh lypa. Sak. Ong beit dei dus Bakut, phin ïoh beit tang 1000 beit ka dor. Ym donkam ban ïa dait dor. Tang kajuh beit ka dor baroh khat jied hi ma phi katba mon. Ai gift ma phi ïa ki paralok, ai gift ma phi ïa i mei i pa i kiaw ki thaw. Walai ni ki thaw. Lok i wan wut ïa la balut. Phi kitei. Oh ni la ïa ñiom kitei.